say what they job lah si postnam hapo secretariat hari bale pade hadin ba iya kendo ya ka magnesa ila isyam ya ka magnesa gum kata kam ka ba mai in le ken ha o you don lang hapo secretariat committee government job mo GOB just obey your boss nanta you don ringkat ro po magnesa as an IBO independent business owner ti ide do ibala dan hapo magnesa na do 8,000 khanyo nanta ila de ita pearl distributor dia kan kapor help me welcome Miss Tilinda Mary Marwin onto the screen. Okay, kublai shibun ya MC jengi Miss Kelda Majau ibala ai kita ki kentian lam prang ke basung tenat hadu kata-kata shpangjonga dia nengkong neng syap nga penpau ke jing ngungu ya ublai try kan rat nung bu nong thau ublari la sumari yang i hadu kan ya klipmat pamenta bangila bani syambiang dia kublai shibun eru ya ka program committee ke bala ai yang ya kan ka platform bangan yo ban ya keren bat pi menta hangnya hak majung pi we dia habang ngapai syaki lais na menchwa hakapor bangampat don hamang nisa kajing im junga hagitu kipor kasulong bait na yeng hajing trei na jing trei hayeng ti kijing mo jing perkhat junga rupi sakut lut kita kijing mo jing perkhat junga wat lada ki buan kita kijing kwa jing thrang hapo kajing im junga henrei ngasngu tho banga ngala syukut no namar ngasngu tho bangam don syu da ki wei pat kilat henrei haka wei gasngi iwei para marjan junga ia thu khana yang a shphang kani ka kam lengba ga jing pensyai jung i ngapar khat tharai kandei ga jing plilat biang yang a shi sien bangan yo ban pen urlong i kita ki jing kwa jing thrang junga ki bangla don ha kita ki jing im ha kita ki snem ki bala lek menshwa dia hadian bangla asngap ngala yo sngo ngala asngap bahai kita ke jing batai jung i bat ke ai ke bakta yang ngaru tolong habang ngalet ha office ban snap nak bentakan ni ke plan ngayo i kita ki brio ki bayar don ha office ya ke jing i po i pieng bag ke jing i tenat ya kata ke environment jong kita ki jong kata ka jaka ke badon hangta ngapet ya kita ki brio ngabisar pen ya ngaiba everyone ki don ya kata positive mindset kan de hangta hinga shi sendon nga shi ya kata ka rai ke bas camp bat nga sedang shi sendon ya ka magnesa hakata ka por ka banga nga sedang ka dei lai pau hajar dia hangta kumta ka dei ka jing sedang jonga ya ka magnesa leng ba ka jing betha ba ka jing yalam lenti jong ki leader bat dei ru kumju leng ba ki training ba per leng ba ka mag academy kilawan ra ya kita ki jing kala ha ka jing im jonga kan haka ktien haka thliet haka rukom keren ka rukom khana ka rukom im ka rukom sa haka lek kawan bat kam tam haka koit ka khia kan ka jing kwa ba ka jing sedang jongaru kila sedang ban urlong na do kata kasngi bangla shim ya kata karai ngala sedang ban trei shitom rengkat ka jing ya trei lang bat ki leader ki upline ki jonga kan nang taru kita ki jing kwa ki jing thrang jonga kila sedang ban urlong suki kita ki dei ki bala ki jing kala ki bala wan ban urlong haga jing im jonga hadien bangala jonya ka magnisa ngasngo ba kadai shisha ka jing kerku bangadon hakane ka magnisa but ngasngo komen hadu kata taru ba wat ladang ngala don haka kam ka jam henrei ngadang la aru bangan plilat plilenti ya kiwe ban pensap kriang bat ban samlem ru ya kani ka kam sha kiwe dei bat kepas ngutanat hadu kata kalong ba dei leng ba kani ka platform ru bangla yo ban yu kejat shabar jong kari India kata sha Thailand kan te kini baro ki dei tang ti jing sedang jonga nang ni sakmat ngan yai trei sidom kan ngan nang yai trei sidom chu te chicken tian argentine nakabentak itu ki bawan thamai te nakabentak itu ki bawan thamai shim ya kani karai shim perkhat bat kumnu pentawan pentamai ke jing im jongpi shim karai ke bas kem nala die omma da ke jing penbor jungnu shim karai ke bas kem wat arta tien yo piba be hadien te kumbala ong imes namar ila ya thu ya shipun ki enkom ki badan hamang nisa te ngaru ngasukwa bani thu tang iwei enkom
kumbang la ong pi ngadon ha kam ngampat la ban I full time henry at least ngalala pada bangan kamai cendiat ti ke income jonga hameng nisa kadai lai po hajar rius pa sau pu sau naka weekly income like no na kitu ki imbes I ong men hadu kat weekly ki income ngidon henry tang naka weekly income ngalayo ban kata tang lai po hajar rius pa sau pu sau ti kini baro ki nakabanta jonga kadai tang ka jing sedang nang ne syakmat tung ini trai sitom lang ban poi sya kathong kublai sibuan ublai un kerpu yepi bat yaki kambaro ki bangi trai okay over